Kato kan isngi Shuwa baka India kan thup ya ka jala Meghalaya kan rakhe ya ka sngi laj loj lani ka Independence Day ka ban nyop kundai ka jing laj loj na ka jing sinshar ki phareng British Kawei na ki Shnong ha ka ni ka jala ka lapha da ka Kyrwoh jong ka jing sngo diaw bat ka jing sha e ben ka jongki ha ka Sorkar jala ka ni ka Shnong ka de ka Shnong ka bla pau kerteng bha na do ki snap ki bladap parado kini ki sngi bat ka ni ka de na ka daw jong ka jing e ka ba kya kendo na ka por khamtam bat ka jing sha le ben hala ki para nong shong Shnong kari India bat ka jing bom shim khya jong ka Sorkar jala kani ka Shnong ka de ka batip kum ka Shnong lapangap ka badon West Giant Hills bat ka de ka Shnong ka badon menta pedang ka jing ka ja khapot bat ka jala Assam klem dakwa ban kren tang shikin tien ru ki pajba kila Ïong ban nakaliang ka jongki kila dap ban pensngau ba snio balang dar MLA ka nartiang constituency badu badairu usembut menteri rangba ka jala hagasngi ba uneu menteri lalet ban yo kejat hakate ka Shnong haka pratrik unaitung arajar pusan kumjuru ban pentep hado sekretariat bat ka jingye ka bakimat naga jingwat bnya jong Shillong Mail belayo pidyang ikini ki video ki bla peni bagi nong shong Shnong ki penyang de Lama Ïong layo jingtep baga daw ka de baki kwa ban pensngau shaka Sorkar jala halor ka jingbom le ka jongka ban penbet ya ka jingye ka bakila dep bani kendo bat ka badang beteng hado menta nakaliang ginong shong Shnong klem dakwa ban kren shu kila Ïong hado menta kidang mat ki jingye na markat hado kini kisngi kimpat yo ban penungkam ni ki hali ki lingkha jongki bat ban ledru kam shngan na markam de tang ka kam shasho ka bakimat ki kam thombor hado ye ki kentei ka don hapo ka Shnong lapangap ka jingye kren ka badon galong kumno kin pidyang ye ka tagasngi laj luoj haba tang ha pedang ki para nong shong Shnong jongari India ru kamdon ka jing laj luoj henre ban chu embej ha ka jing shong sir jan manla ka sngi ka taru kumjo bat ki pulet ka Assam kumbanchu kdo ha ka por wo ba snyo balang dhar udang hiar shalapanga ban sakhi ye ki jingye kinong shong Shnong ha ka pratrik naitung arjar pusan kitakhat bat nong yelam ga Jaintia Students Movement JSM lapangat unit kilami rengkat ki plakat ban dawa ban beno ekipulet ka jala Assam na lom penthor ha ka te ka Shnong bat ban bo de ki pulet ka Meghalaya knang bikin yo jingeda haba kilet chiki jakarep jongki haba kren chikilat pathai khubor uba snyo bhalang uloong bakala pangap kaha baga jaka bhab ban penbet pot khanduli psiar banye kren ha ka phase 2 bat ka Assam. No, actually that area is it falls under the Khanduli psiar, it falls under the areas of different, so yeah, we have to discuss to take a final call on that. Part of the second. Yeah, part of the second, because that falls under Khanduli psiar area. Yeah. So this is yet to be discussed. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya